thiah ban roi halor ka jingaiei. Ka jingaiei bad ka jingshisha ka wan na U Khrist bad ka pyllait lut ïa ngi. Ka ïada ïa ngi na kaban kylla long ki Khrist lamler. To ngin long ki khun kiba ïaineh bad U Khrist. To ngin long ki khun kiba ïaineh ha ka jinghikai jong ka Balang. To ngin long ki khun kiba ïaineh bad ka jingim bad ka sakramen. To ngin long ki khun kiba thrang barabor na ka bynta ka jingshai ka jong U Khrist, na ka bynta ka jingshisha kaba wan na U Khrist, khnang ba kan dup pyllait lut. Katba nang tip jingshisha, katba nang pyngam jylliew halor ka jingshisha, ngi dang ïoh mad jinglaitluid ha ka mynsiem jong ngi, ngi dang ïoh mad jinglaitluid ha ka met ka phad jong ngi, ngi dang ïoh mad jinglaitluid ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ngi, ba ngin dup long ki khun kiba janai jong U Khrist, jong U Blei. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi. Ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom. Katba ngi ai khublei katduh ïa u snem 2022, ïarap ïa ngi ban long kiba laitluid na ki jingpang, na ki jingshitom. Pyllait lut ïa ngi na baroh ki jinglong Khrist lamler ba don hapoh jong ngi, lehse lyngba ka jingpyrkhat barit jong ngi, lyngba ka jingsngewthuh bakla jong ngi, lyngba ka jingkohnguh ïa ka pyrthei sawdong jong ngi. Map ïa ngi ko Jisu, pynkhuid ïa ngi ko Jisu, khnang ba ngin dup lah ban pynkhreh bha na ka bynta u snem ba thymmai 2023. Kyrkhu ïa baroh kiba pang kiba shitom, kiba jynjar ha ka jingim jong ngi, ba kin long kiba sngew laitluid. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi katba ngi dang ai khublei katduh ïa une u snem 2022. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la thep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 385. 385. Don Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki sohbha bha jong ka jingtrei shitom jong ngi. Me ba la kyrkhu ïa ka umsyep ba ngi la theh. Blei Kynrad, kine hangne ngi wan tyrwa. Don Trai Kynrad, kine ki jingtyrwa jong ngi, ki ummat ksiar, ummat rupa ba la pynmih. Namar ka pap ka sang ba ban ha ïing ha sem, kaba ringsdot ringswai ïa ngi man la ka sngi. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai pdiang ïa ka jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh, burom kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. Ko Blei, ko Nongseng ïa ka jingmane Blei bashisha bad ïa ka jingsuk, to ai ngi kyrpad ba ïa kane ka jingtyrwa ngin lah ban ai ka nguh ka dem kaba dei hok ha me uba khraw ka burom. Bad da kaba ïoh bynta ha kane ka jingmaïa ba kyntang, yn pynïatylli ïa ngi da shisha ha ka dohnud bad ka mynsiem, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ïainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba lyngba jong u kata ka jingïakylliang kaba pynthymmai ïa ka jingim jong ngi ka la shai phyrnai mynta ka sngi da baroh ka burom jong ka. Namar haba ïa ka jingtlot jong ngi la shim noh da ka ktien jong me, ka jinglong briew ba ïap jong ngi ym tang ba ka jam sha ka burom bym ïap shuh, hynrei da ka jingïasoh ba phylla ka pynlong ïa ngi ban im junom kum ma u. Bad kumta ryngkat bad ki kynhun rwai jong ki angel ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna da ka jingkmen. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor, U Blei ki paid. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Bneng bad pyrthei ki ïai rwai lang ka jingïaroh, Hosana. Hosana sha jrong tam U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, ha kane ka por kaba kyntang tam, to ngin wanrah sa shisien ha U Trai ïa baroh ka jingangnud jong ngi ryngkat bad une u kpu bad ka waiñ, ïa ka jingim jong ngi shimet, ïa ka jingangnud jong ngi ban riewblei, ban im khuid, ban lait na baroh ka jinglong Khrist lamler ha ngi, ïa ka jingangnud na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngin nang wanrah ïa ki baroh sha kane ka duwan ka dupat lyngba ka jingduwai mynsiem jong phi. Ngi na ka liang jong ka Holy Redeemer New Birth Centre Mawklam, ngi wanrah ïa baroh ki khun kiba long shi bynta bad ngi, wat lada ngim lah ban ïohi ïa phi. Phi long kita ki nongkyrshan, ki nongduwai, nongïasaid na ka bynta jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba kular ban ïarap ïa kane ka center, ban teh ïa ka jingteh babun, ban ïarap ïa ki briew ban shong retreat hangne. Don kiba kular ban ïarap ban teh ïa ka grotto. Don kiba kular ban ïarap ba sbun mynsiem. Don kiba la ïarap ruh haduh mynta. Ngi sngewnguh ïa U Trai katba ngi ai khublei ïa u snem 2022. Dei lyngba jong ki babun ngut kiba ïarap sbun mynsiem, ngi la lah ban pynïaid ïa ka ministry jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki co-worker, ki nongrwai, ki nongtem hapoh ka jingïalam jong u Bah Marcel. Bad kumjuh ruh na ka bynta ki sister bad ki father baroh kiba la ïarap ïa ki center, ïa ki nongsngap lapop, ki nongïalap kiba wan ban kniah ïa ka Mass bakhuid, kiba ïarap ban teh ïa ki ïing babun. Ïa baroh ki nongkyrshan, ngi wanrah ïa ki ruh ha kane ka khyllipmat sha kane ka duwan ka dupat, kum ka dak ka shin jong ka jingainguh ïa U Blei na ka bynta jong ki, na ka bynta ka longïing longsem baroh kiba don ka jingïeit ïa kane ka center, na ka bynta ki parish baroh kiba ngi la leit ïalap ha une u snem. Bun ki parish ngi la ïoh ban ïalap, bun ki khun ki la sngap ïa ka ktien U Trai, bun kiba ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, bad ka jingpynthymmai mynsiem. Ngi duwai ruh na ka bynta ka Ri Khasi Hills baroh kawei, kiba long shisha pynmyntoi lyngba kane ka center, lyngba kane ka online channel. Ai baroh ki khun kiba sngap ïa ka ktien U Trai, kiba pdiang ïa ka ktien U Trai, kin nang ïoh jingkyrkhu katba ngi pynkhreh na ka bynta u snem 2023. Ngi aiti ïa kine ki jingangnud jong ngi baroh sha U Trai ba un nang pynkyntang. Ngi duwai ruh na ka bynta u Pope Benedict 16, katba u dang don ha ka jingpang kaba jur. Ai U Trai un nang pynkhreh ïa ka mynsiem jong ngi ban poi sha bneng. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjeh halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi u Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong u Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid ïa ka Holy Redeemer New Birth Center Mawklam, bad baroh ki nongïarap, baroh kiba leh sbun ïa ka center, ïa baroh kiba kyrshan ïa ka center, da ka sap ka phong jong ki, da ka jingïoh ka kot jong ki, kiba duwai ïasaid. Ïada ïa ki, sumar ïa ki, pynkoit pynkhiah ïa ki. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata shisien ba ngi bam dune u kpu, bad ngi die na kane ka kuri, ngi pynkha ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ma ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Assisi bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Daw lem bad u bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi khadduh jong 2022, to ngin kyrpad ïa U Trai ba un dup kyrkhu ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Kumba U Jisu u la hikai ïa ngi ban pan na ka bynta ka jingbam man ka sngi, ryngkat bad ka jingpynkyntang, ka jingpynkhuid ïa ka pyrthei, ïa ka hima jong U Blei, ïa ka nam ka burom jong u. Ngin nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Ngi duwai kyrpang na ka bynta i Pope Benedict XVI ba don hapdeng ka jingpang. Ngi duwai ruh na ka bynta ka center, Holy Redeemer Renewal Center, ba ngin lah ban shakri hok ïa U Trai bad baroh kiba don bynta bad kane ka center. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingmlien basniew kaba la them mraw ïa ngi ha une u snem 2022. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khamtam eh ïa u snem ba thymmai kaba ngi pynkhreh ban pdiang. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ï ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kmie u Khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei, bad uba kular ïa ngi ïa ka jingaiei bad ka jingshisha ban dup long kiba laitluid. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. ka Communion mynsiem. Ko Jisu jong nga, nga ngeit skhem ba me don tylli ha ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Nga ïeit ïa me nalor kiei kiei baroh, bad nga thrang ba men wan hapoh ka mynsiem jong nga. Namar ba mynta kumne ngam lah ban pdiang ïa me ha ka sakramen bakhuid. To wan hapoh ka dohnud jong nga ha ka jinglong mynsiem. Nga pdiang ïa me ha la ka dohnud, bad nga pynïasoh ïa lade bad me, wat shah ba ngan khlad shuh na me. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko Lord jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi mane ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Namar ka jingkyrkhu baroh kaba me la teh seh halor jong ngi ha une u snem 2022. Katba ngi ïeng ha kane ka sngi kaba khatduh jong une u snem, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu, na ka bynta ka jingpynïaid ba stad jong me ha ka ïing ka sem jong ngi, ha ka jingim shimet jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingmane jong ngi. Me la ïarap ïa ngi ban leh bun ki kam, kam kyrpang ko Trai, lyngba kane ka Holy Redeemer Renewal Centre Mawknah, lyngba ki co-worker, lyngba ki nongïasaid, lyngba ki volunteer, lyngba ki benefactor kiba ïarap ïa ngi nabar ka ri bad hapoh ka ri, khamtam eh na ka ri Khasi Hills. Baroh ki khun kiba la kyrshan ïa ngi ha ka jingduwai jong ngi, kiba noh synñiang na ka bynta kane ka center. Don bun ki khun kiba la ïaras bun mynsiem. Don bun ki khun kiba ïarap ban teh ïa ki ïing ba bun na ka bynta kane ka center. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi sngewnguh ïa me na ka bynta jong ki baroh. Ngi aiti ïa ki iwei pa iwei sha ka kti jong me mynta. Men nang kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki kam ki jam jong ki, ïa ki jingthmu jong ki, ïa ki ïing ka sem jong ki, ha ka jinglong tymmen jong ki, ha ka jinglong samla jong ki, ha ki kam ki jam. Men nang kyrkhu ïa ki, men nang kyrkhu ïa man la ki parish ha ka ri Khasi Hills. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, khamtam eh ha kita ki parish baroh kaba me la ailad ïa ngi ban ïalap ïa ka ktien jong me, pynlong ïa ka Bible Convention, ïa ki retreat. Ko Jisu, ngi aiti ïa baroh kita ki khun kiba la sngap ïa ka ktien jong me lyngba kane ka online channel. Ai ka bor jong me, ko Jisu, nang wan hiar ha baroh kita ki parish, ha baroh kita ki longïing longsem mynta. Jisu, men nang pyndonkam shuh shuh ïa ngi na ka bynta ka ministry jong ka kam ïalap bad ka jingpynthymmai mynsiem ha u snem 2024. Ai ka bor jong me nang wan hiar halor kiba pang kiba shitom mynta. Jisu, katba ngi dang pynkhreh na ka bynta u snem 2023, men nang shimti pura ïa ngi iwei pa iwei, Jisu. Ngi aiti ruh, ngi buh ha khmat jong me, ko Jisu, ïa baroh ki jingdonkam jong kane ka center, ba ngin dup lah ban ïalap ïa ka ktien jong me, ba ngin dup lah ban pynlong ïa ki retreat, ïa ki inner healing retreat, ïa baroh ki kam ïalap, ïa baroh ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa baroh ki khun jong me ha une u snem 2022. Kyrkhu, ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta baroh ki jingkyrkhu. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa ngi katba ngi pynkhreh na ka bynta 2023. Kyrkhu ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, ïa baroh ki jingthmu kaba me la buh ha khmat jong me, ïa baroh ki jingpang jingshitom kaba ma ki don. Men nang pyllait lut ïa ki, men nang pynkhoit pynkhia ïa ki ha ka kyrteng jong me, ko Jisu, da ka bor ka thiah jong ka jingkyntang lyngdoh bad ka jingpynsleh, bad ka bor jong kane ka Eucharist bakhuid. Nga hukum ïa baroh ki jingpang ki jingshitom jong kine ki khun kin phet noh. Ai ba ki khun kin nang ïoh jinglaitluid na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingsngewsih ki jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, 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 Jisu. Jisu, ai bor ïa baroh ki khun, baroh kiba shim bynta ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu, ai ki nang ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu, jingaiei halor ka jingaiei. Ba kin dup long ki khun kiba ïamad jingaiei bad ka jingshisha. Ba kin laitluid na baroh ki jingtynjuh jong u Khrist lamler ha ka jingim jong ki. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. To ai ba ki paid jong me ko Trai, ïa kiba me la ïalam bad ai bor ha bun ki rukom, kin ïamad mynta bad lawei ïa ka jingïeit ba pynkhiah jong me, ba kumta ynda la kyrshan ïa ki da ka jingpyntngen jong kiei kiei kiba tang shipor, kin ïaleh tyngeh da ka jingshaniah kaba kham khraw ban ïoh ïa kiei kiei kiba neh junom. Katba ngi pynkhreh na ka bynta u snem 2023, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh ba ngin dup long ki khun kiba sngewthymmai mynsiem bad met. Ngi pan ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, nga shim ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh na ka bynta ka jingkyrshan jong phi ha une u snem 2022. Don bun kiba la kyrshan ïa ngi da ka jingduwai jong phi, da ka jingnoh synñiang ïa ka pisa ka tyngka ban kyrshan ïa kane ka center. Bad une u snem 2023 ba ngin dup lah ban shakri kham shitrhem ïa u paid jong U Blei ha ka Ri Khasi Hills. Namar ngi pynlong ïa ka channel tang ha ka ktien Khasi ban ïarap ïa ka Ri Khasi Hills. Ngim kwah ban ïalap ha ka ktien phareng namar ki don bun kiwei ki leh. Te ka jingthmu jong ngi ka long ban pynim ïa ka mynsiem jong ka Ri Khasi Hills. Bad mynta u snem ngi sdang ruh ïa ka Inner Healing Retreat. Hooid ngim pat biang ka jaka, ngim pat biang ka jaka thiah na ka bynta ka shynrang, ngim pat don ka jaka ban ïalap ka jaka kaba biang. Ngi don bun ki jingdonkam bad nang duwai na ka bynta kane ka jingdonkam baroh ha une u snem katba ngi rung 2023 ba ngin dup ïoh ïa ki khun kiba sbun mynsiem na ka ri, na poh ka ri, na bar ka ri ban ïarap ïa ngi ban teh ïa ki ïing ba donkam ban pynpura ban pynjanai ïa kane ka center. U Trai un kyrkhu kyrdoh ïa phi, don kiba kular ban teh ïa ka grotto, ngi don ruh ka jingangnud ban teh ïa ka lynti diengphna hangne, ïa ka ïing sah na ka bynta ki shynrang, bad kumjuh ruh ïa ka jaka ïalap ïa ka retreat. Sngewbha duwai na ka bynta kine baroh ba ngin dup lah ban ïarap shuh shuh ïa u paid jong U Blei na ka bynta ka kam mynsiem. To nang ïai kyrshan ïa ngi, nang duwai ïa ngi, U Blei un kyrkhu ïa phi. Shim jingrwai pynkut nombar 29. 29. Ka por kyrkhu mynta, haba ka ktien U Kpa la shim ka jinglong briew, ban im ka jaitbynriew, ka bneng bad ka pyrthei ki ïa burom ïa U Blei. Kane ka por kyrkhu ba ka ïa U Khrist Jisu. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist, junom la junom. Amen.